si trai won. But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko kon. Ngai ngu yu blay kani kapor ka bamanta. Ya ka bang yo pat ban ye kren bat pi sa yisien. Hangani ka step ka bamanta. Ngadap da ka jing so eat yu pi yu way baro. Na eat yu pi da ka jing eat yu jong try. But namar bang eat da den da ka daw nga sam bat nga penbena bat yai penbena. Yai ya thu bat yai ya thu yai hikai bat yai hikai ya ka tien ka jong blay. Namar ka tien ka jong blay ka long kum ka dawai ya kita ki batalat. Kalong ka dawai na ka kita ki baswai. Tadi ta habang itulat habang iswai ka jing imen sim ka jongi habang osngaw ka tien ka jong blay ka ay boring eh. Tadi tangam kwa tadi utrai ro kwa ya ka ba fin tulat ha ka jing im ka ba kan jaman sim. Henry ba fin yailong kita ken ki ba klan da ka ba pio snow but da ka ba pio snow ya ka tien ka jong blay. Natip dan pleng jong pi le se phim dan ha ka jaka ka ba baro ki ngai. Ni ka long ying ba baro ki pediang yu jisu. Teng teng. Le se pi dei tang ma pi na ying marwei pi pediang yu trai. Le se pi wan na ka ying ka ba huri hura. Mdan nong sneng, mdan nong pen i, mdan kmi, mdan kpa. Kshila shui im la ka im gum to. Ban menta pi marwai pi kala ka bomon bagni ginmen ki para ka jong pi dang kinjai halaka perthai. Dang ya sadhai bat kanika perthai indrai mo pi marwai pi pediang yu trai. Bagadang ka jingele ka bakraw na mara pi im bat ki pi shong bat ki teng teng ka influence ma ne kata ka kal air jong ka perthai ka yo yu pi. Teng teng kawan bat kumta ha pi osngoi ka tin ka jong blai. Fi kendit ben riu no pi bor pat. Teng teng la kum la long ngoi la jan poi biang. Sya ka perthai teng teng la kum ba sengomon sya tan biang sya kata ka berem. Tadi ta fi osngau ka tin ka jong blai. Kawan ka jingai, kawan ka bor. Tadi ta kwa ben kren ni ka tin ha pi ha ni ka sngi ka bamenta. Ba pinang yo ya ka bor. Ya ka ba pinang yo ya kata ka jin pen sle da ka ktien ka jong blai. Namar kani ka ktien ya ka ba ngi puli, kani ka ktien ya ka ba ngi ngai. Kani ka ktien ya ka ba la persat mensim daw mensim ba khot. Badeng ta nga kwa ban ong ifi, kani ka ktien ka kordor hadu kata kata. Uno ubriu bile persha ini ka ktien ka jong blai, o mi le persha ini ka ktien ndri u le persha yo mensim ba khot. But Ktien ke jong blai ke kren sha ya kata lada ngi kren yu kpa yu khon ka dang dan ke jing ma hendrei la ngi kren ben yu men sim ba khot ndei bang ngi kren ben ha jing sha hendrei ke dei bang ngi ngim ko ngu yi ke ktien ngi nyu ben yi ke ktien kata ka jing nyu ben ke dei ke jing kren ben ya men sim ba khot ya ka bang ngim ko ngu yi ke ktien kata ka dei ka pop ka ba ma do kata ya ka ba dan jing map shu. Tring ta fi osngau ka ktien ka ngo ini ka ktien kanang bapin pen songo baha yu try kanang bapin don ha ka site lani ha ka liang ka jong try namar kita ki bamdan ha ka liang ka jong try ki bile persha yu try kita kin jot no tring ta baha ka bayas no lang no bat utrai yo diang i ka jing ka khu yo diang i ka jing su i ka jing kmen tring ta wat ju le persha i ka ktien ka jong blai tring ta ka ni ka por mentanga kwa ban puli Nagani ka dekot ya ka bangi la ju ya puli ba na ka por siya ka por. Baka long jingker ku nga ba taru ka long jingker ku yang ilang nga ngai. Pi kani ka shiti em ka ba pol utho na ka ying bendi. Ka ying bendi mendai em kam long kum ki ying bendi menta. Ki bala kam standard mo. Ni ki bala kam biang ki facilities. Ni wat ka bam ka di ru ka biang. Ka bendi mentam kedan ki bendi mentali ki dan wat kita ki jaka kilan met ki dan ki jaka banya le exercise ru ne ki dan apo bendi hi ki dan ki jaka ke baki le kai ki dan ki jaka ki baki banya le kemen
Mau kum kita ki don hagi ni ki bendi ki ba hagi ni ki sngi. Henry ka por ka jong pol ka bendi ka dai ka bendi. Ka ba mot pinom I wat tang ka sngi ru. Ring ta ka bam rum tikna. Ka thia ka dam rum tikna. Hoi mentang I ki koi di haba ki don hagi bendi mdei balate la khom ki ba kti ba kejat. Henry ka por ka jong pol la khom ba kti ba kejat ki don ha ka bendi. Baru Paul abu utho ini ke shiti utho rengkat bagi kenjri hagi kti ke jongu. Haga to ke Paul upol abu don haga to ke bendi lesi ki knai ki mare shini shatai kathia akadem kam suk namar ki knai ki wan mandat ru wat abathia. Saka jakal bar ani ka lada perkat kalong shisha mo ka bomlong hygienic kadai lesi ke bajaklia ka bajabo ka bala shu kum tu. Bagadi ke jaka ka ba hado kata. Tadi intang kwa badong fi ke sngi. Upol utho iya kane ka shiti naga bendi. Naga jaka bagi kti ki jongu ki dan ki kenjri ki kijat jongu ki kenjri. Lapan sha jeng it yu hang ta ka bam kadi ka bam tikna ka thia ka dam ka bam tikna. Henry wat la udon makna haki kenjri. Henry ka man sim jongu kalong kabalong light load. Wala da udan man naki kinjri. Henry ulong ubal light load. Snow yala di ba ulong shisha uta. Ukoi di hakaba kinjado. Namar hakaba kinjaman sim gejungu. Ulong ubal light load. Wala ki kinjri gidan. Kata kampen susi yu. Kata kampen diaw yu. Utho ini ke shiti gejungu. Shaki Filipi kal nomor saw khot basaw. Wong ini ki kintian ke ba shisha wat ubriu ba light load la ban ong kumni wong tu pinya kmen no autrai la gasngi ting ong pat tu ya kmen kumnon kmen haba don haga bendi kumnon kmen haba don haki kenjri henry Paul I men simpen ban ya kita ki ba light load kita ki bam don kenjri kita ki bam don haga bendi uyoi pen ban baga jimut cemperkat baga men sim ki don naga bendi ki don kita ki kenjri ki ba kenjaman sim ki ba khom ki ba te ye ki kti ki chat chomki ki don naga jinglai lo inre kim nang yo thia kim nang yo dam ki khuslai ki pisa ki linga shu shep tien ye ga ne ka tai pat haba thia am nang yo thia wat haba pet rom nang ban pet ka chinjar ka jingem baru tho ye ga ne ke shiti shagita ki ba lai lo mau kumu koi di utho kita ki balai loy ong to pinya kemeno halakas ni kemene ye kemeno how try halakas ni wong te to ye kemeno how try halakas ni tinga ompat wong tinga ompat to pinya kemen tadi tam ngapet te upol udai shisha bladap do men simba kot namar ka bible ka kren shaya kata ladam dan men simba kot yam dan jing lat loy habang ipuli ketien ke jong blek sti ke ba ar seki koren gini ke nong ke ba lai gini ke kot ke ba khat riu khat nyu ter ketien ke jong blek ka ong kum ni ka ong henry onda kan da pai khmat outrai on lot no ye kata ke jingka khmat ti utrai ulong uta umen sim bat hakabadon umen sim utrai hamta dan ke jinglait lut kadang tentang ke jingka khmat ya kaba kakado kata-kata ke bangim yu I ya gai ngim yu I te yu chisu ngim yu I ke jing suk ngim yu I ke jing shai ngim yu I ke jing kemen ngim yu I ya kata ka perthai ya ka bu try ula pen kre na kam ta ki banget la kata ke jingka khmat kadang don tading tam utra ya mu ong unlike no ikata ka jingka khmat dan apeng jong pi le si phim yu I te ya ka jing suk ha ka ying ka san ka jong pi phim yu I ka jing suk ra ka man sim jong pi phim yu I ka jing suk ha ka jing mot jong pi phi dan ka jing e bat kum ta ka ni ka jing e ka nang khom ka nang te yu pi ka pen khuslai vi ha do man da pang ting ting ha do ban pen din jar sha ka jing mot per khat ka download ka jong pi da snow ani snow ku man yap no ting ting fi kwa ban pen yap no ya la de haba pidon hagata kalenti nani hagata ka jaka ka ba kumta
Upol wong hang ne utho gesti shikoren rumo sti ba arwong te utrai ulang uta omensim baraba udon omensim utrai hang to dong jing longi I shab upol udon e omensim ba khot ba udon ne ga jing like lot what haba udon ga bendi udang la ban encourage but I'm sim ya kita ki ba like lot wong to finya kmen o try like esni tenga ong pat to ya kmen tadi ta ga ne gesni ngaru nga khubor lang ke jing ong ke jong upol But ngapen snow yang ini keketin ke jong upol ya kabala persado mensim bekoi. But kung ba upol ong kung ba keketin ke jong blay ka ong to finya kemen no how try la kesngi. Tinga ong pat to ya kemen nga ong ya pi kum jo to long fi ki ba kemen ke how try. Hala kesngi umdai shipang la kemen shipang la snusi. Komenet kemen la shai la snusi ne la shisngi la snusi la hagate kesngi ka banwan pat la kemen em. Ka babel ka ong hang ni to ya kemen no how try halagas ngi vi ke jing kemen kam dan shabar no try trai tau jisu ong ye jing suk ke jonga I no api ye jing suk ke jonga ai api am kum baka perthai ka ai ndrenga ai manga ye pi ke jing suk trai ta ong wat ki kuslai na ke dot no jong fi lam ne wat ship tiang oh ka think ke jong play ka tha ye ka ta mau yanes u tha ye ka ta ka lenong ka ba khat sao ka khot ka ar phnyau Wong ke jing suk uji su ong ukan mau ika tabu uji su ong ika jing suk ke jongang no api ika jing suk ke jongang ai api kum baka perthai ga ai reng ai mang ai api wat ki kuslai ga do no jong pi lem ni wat ship ting balengi kuslai balengi ship ting na mar bangim pat yo ika ka jing suk ke jong trai ngimpat yo ia kata ka jing pentengan ke jong trai na mar bangim pat yo men sim bakoi Tagadi kita ka ni kisngi nga kwa ban ong ifi. Lada film dan yo men sim ba khot ya ka jim ka jong pi. Pim la ban control ya la de. Pim la ban kemen haba pi dan ha ka jing so si. Pim la ban long jai haba pi dom. Pim la ban long light load ha ka por ka ba pi snow kum ba ki jing ki wan na ka mon na ka diang. Upol wong ni nga stunat abang apule ni ka ktin ka jong blay. Ukran baru wong kum ni wong ngala nang be wong kani ka khot ka ba khatwei ong banga ong shapang ka jing sngo kerdu namar ngala nang hakano kanu ka jinglong bangalong hakata hi ban snuhun wong banga ong shapang ka jing sngo kerdu namar ong ngala nang balanga dawn hakano kanu ka situation hakano kanu ka benta jong ka jim ngala nang ban snuhun be Talada ka don ka jing sya apen si tom rong ahon ya kata. La ka don ka jing sya Nongthymmai ong ahon. La ka don ka jing sya keren bet ngahon wong. Hang ni ka ong bet ngatip kumno ban penpo, mangatip kumno bangan sengudap kerhai. O ngala nang ya kata. Ban penpo ila di ban senguhun lagi iki baro. Ban sengudap agi iki baro. Hagi iki baro iki baro ya bangala nang ya kata ka but ban sengu kedang ru ban sengu tangan. Ban sengu kedang ban sengu tangan. Wong ngalanang ban sengu kedang wat haga por bam dan jing bam. Bat haba don jing bam rungan bam nganang ban sengu tangan. Telada don biangi la daum dan ru biangi. Bun kilong yeng kipat kipra namar ba. Lesi bam don kajing pahu aga yeng gesem. Lesi bam don kau, bam don shini, bam biang kani, bam biang katai. Arngut shikurim kia shrut, arngut shikurim kia daj, kia keno iwe kia kawang keti iwe kia shrut kia daj, namar lesi bam sengu nang ban sengu hun, hagata ka jing sengu tangan, bat hagata ka jing sengu dap. Tadi kita kwa banong ifi kene ke sengi, habang idon yung mensim kot, lada don kau nam don kau, lada dap nani dah kerdoru. Kamen sim te ka kemen. Wong hang ni kabut ban sengu kedang ru, ban sengu tan, ban sengu dap, ban sengu kerdo. Ngala ban le ini ki boro auta, pop syai bore nga. Ngala ban le, oh si sya wong da kabor breu te mela fi mela. Ngala ban le kata da kabor ke jong Jesus Christ. Da kabor men sim bakut. Tadi ta kwa ban ong fi ni ke sengi ke bamenta. Ngi dia duai bafinyo pediang yang mensim bakot. Bafinyo pediang sisa. Bafinyo pediang ya kata ke jing tengen, bafinyo pediang ya kata ke jing kemen, bafinyo pediang ya kata ke jing senguhun, ya ke jing sengudap.
hapdeng jong kita ki jing kerdo. Baktin jeblai ka ong ni, wong upol tu pini kemen try laga sengi ting ong pat tu ye kemen. To ai bangin ye kemen. Ai bangin ye kemen. Long kat balong. Jisu kan mau ni ke way. Jisu usha tangan saupo sengi saupo miet. Moses usha tangan saupo sengi saupo miet. Rea udana ka presence jong blai. Udana sim jong blai. Shim la tnom yu blai. But shim la semua tangan ro. Haduk ba dalakut kita ke saupo sengi. Jisu la semua tangan. Rea udana ka presence ke jong blai. Kamet ka klet ban semua tangan. Tadeng tang kwa banok ni fi ni ke sengi benta. Kemen be try la ke sengi tinga ong pat tu kemen. Marba ladang isusi ke babel ke kerensyai kata ke download ke bakemen kalong ke dawai ba. Hendrei kata ka mensim ke bas ngulwet ke penterkong ish ing. Oh ke penterkong ish ing. Penterkong ish ing kan long kum noi ke met jong pi. Ani kan kata kan pang. Pin shitom duduk kli eduk kejat. Namar beli bas ngulwet bas ngusi. Hendrei haba pi kemen kalong ke dawai ke babah. Tadi ta gini kisni dan ru kita ki classes mau kita ki laughing therapy. Ya ka baki hikai kumno ban rekhe. Kumno ban kemen ya kita ki badan hake depression, ki badan hake anxiety, ki bisa te syak kum, hati ki bor juga jisusi jong bakman. Tadi ta pleng ke jing kemen kalong ke bor. Tadi ta habang ipai rumah na ka provoke kat san kat lai ke ong ba. Ka donut ke ba kemen ke pelong ke kemat ke ba po. Hendra ke jing sungusi ke donut ke pencat ya ke mensiam. Ke kthien ke jong blai ke ong kum ta. Lada pi sungusiam kan pencat shisha ya ke mensiam jong pi. Tading ta upol ukran wai mensiam yang iki ba. Light load wong kemen how try la ke sengi tengok ong pat tu ya kemen. Namar haba kemen ke po ke dor kemat bususi ta ke penterkong ish ing. Ni ke pencat ya ke mensiam. Pi kemen kalong ke dawai ke ba. Tadi tak lagi kemen pat, dia tak mengisu kemen biet, mengisu kemen lambwer, mengisu kemen laga kemen. Ni kemen namar bangidan utra, bangidan ya ke jing kemen, haga jing im ke jongi. Ni kemen namar ngitip, utra utip ya ki baro. Ni kemen namar ba, ngitip bau jisu la ban le ki kamba, haga jing im ke jongi. Ladang i kerdu, ladang besar ki nri ulak ngot, ki kon Israel kari klau, haga ying ke jongi le si dia buan eru, nri pungut dan. Nri ulang buat besar. Mana ke sengi. Daga mana. Tadi tahu besar kisah wajar. Besar itu kisah najar. Tang itu kita doka kendiat. Kita kipu kendiat. Terlalu tahu Jisu ulah menlek gum taman syua. Pitarai unum lek ifi. Terlalu Jisu ki uslai ifin bam. Ifin di. Ifin kup. Ika met ke jong fi. Uslai ngong kita ki baro. Dia fin wat shwa ke hima ke jong blai. Oh, ke thin jong blai ke ong wat shwa ke hima ke jong blai. U jisu wat shwa ke hima ke jong blai. Ke kita ke hima ke jong blai. Ke hima ke jong blai kam dai ke bam ke di ong ke thin jong blai. Hendra ke ni pulih ni ke porish tish ki nong rom nom kat sao. Ke ni dekot ke bakat nyo. Kong bak pleng ke hima ke jong blai kam dai ke bam ke di. Hendra ke hima ke jong blai ke dai righteousness, peace and joy. Namar ke hima ke jong blai. Kam longken ke babam, but ke badi. Hendrai kahok. Righteousness. But ke jing Yesup, but ke jing kemen. How men see bakot. Tarau Jisu ong seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kamut ladapi wat shwa, ya ke hima ke jong blai, but ke hok ke jong u. Fi wat ke hima ke jong blai, fi wat u Jisu. Fio u Jisu, fio ke jing senchar ke jong u. Fio de ke hok ke jong u. Bara fio ke jing senchar, fio ke hok ke jing sup ke jing kemen. How men sim bakot. Tadi ta film kuslai ifin bam, ika ifin di namar utrai la dat tip shwa pin yap tangan, shwa pin le ran un play ke lahat, un play ke lenti naga banta jong pi. Namar shibon ke sam ke kren ko ba kita ki ba ap kermen utrai. Kau kom no. Kinom yo le ran le ru. Kasam lai bersau ke dekat sepau ong ki sing sam la ki kerdo ber ki shat tangan hendrai kita ki bu wat yu try kinom kerdo ya ke babha fin kerdo sa finom kerdo tadi ta habang itip ya ke ketien ke jong blai bara bang itu yu Jisu bo udai wei ba de ke bu la ban le kam sim jong ke men bat
man la kasngi tadeng ta upol la udan ha kinjri ne udan ha jing lai lo ulong bi kumju ukuman bi kumju ushakri bi kumju mde ha bodon kinjri susi na ka shakri la down no em ngapai am na khatin jo bleng i hang ne ba upol shim la pelut ya ka por ga jo wala da udan ha ka bendi ne udan ha jing lai lo udan ha bendi ke appointment ga jo bleng udan ha bendi tho ini ki chiti ki bon na bendi para bu lai lo im dan por tho chiti ngai wa ban le chiti chatai tadeng ta ulet ban ya lau kadang ka por udan ha bendi udan ka por ka ba uyo ban shakri tadeng ta upol am kamdan ka no kabasnio hau kamdan ka no kata ka ba kabasngo si namar hakitagi ai ke baro mo ula ban le daw taw pen chat bor ya balki ai ke baro ke trilang wong poli kataro mo ke baro ke trilang nam ta ka jing bhai no i ta ki ba e tu law don ha bendir ka de ba bha law don ha ka jing lai lo de ba bha abu yo lai lo u let's non ki 3 missionary journeys kita ki mission trip ki jumu adu laisin ki missionary journey ki jumu upoi keleng ke perthai adu laisin ulat keleng ke perthai ban ya lap ya ke gospel tadi ta bu lai lo ulat ya lap ya ke gospel udan la ka bendi tho sti tadi kata ka abang fi ni ke sngi da fi don ha ka no ka benta ka jim ke jong fi sedang ban shakri u blai la fi song sha te sha khom kum pol udan ha ka bendi la fi don ha ka bendi sedang ban tho no ya ka no ka pa pi sham te ha ka man sim ke jong pi ke I bu try la le se kan mi ka kot tang ka no ma tho ma pi don ha ka jing le tho I ta ba wa nom tho ma pi do jing kan men bun sin le mo ngi ha ngi ma jing ngi tho ta pang ke jing ban kan ma wala fi puli beng ka tu ha de na but ani fi kan ma ta ka jing so si ngi kwa ba nong fi kum ke bangai ngin tho bet ka si thi ne fi tho ka autobiography ke jong fi ta ka fi tho bet jong ka jing kan but I mean sim be ya ki wei ki ba don ha ka jo ka apot le ne ki ba don ha ka jo ka benta mo la da ki dei ki sha khom ne ki ba lai loi tru tadi ta upol Ukraine kata wam tu fin kmen no trai la kasngi tingom bat to ye kmen kmen a magani kasngi ni fla susi ne bal e samla jong phi pyong ani ngan le no yap no kan thai ban ban ngadang I dang la he ban sha ngi la dau shin rang bun sien u sha klim ne u sha shet ek samla I gu mong khle bi no mlai lai kwa ban fi kmen la ka samla ke e phi por dang samla kmen no namar ba ka biang bakan e phi ka por dang samla namar ba la he shong la sha ke e ka por kham jin jar ha ba ke e man ta yoro try shakri show try la tip nam na jim jong phi phi kan thai ro se samla e phi no problem lai pangi ka man sim ka pangi ta wat ai ba kan pang adu ka ta hado man da pang sunan wat ai ba ka man sim ju phi ba ka pang sun ni ka do finio depression finio le lam wer ka jim ki beri susi plat ki ot ye ka kti le ki kam ki ba de da ban le mut ban nyap le di ta ki dawai di de tol di de fen hai di ta ka bi kam dai kam ta tadi ta kwa ban fi la da ulok la e fi lu lai udan u jisu lai wa dum dom mere uru wa dum bitar yu wa ju kran sneu yu kwa le to wala da fi duai la da umpat klim sino la fi duai so an pai su jisu la da ula nang man pai su jisu so nang man pai su pi so pai su ke yeng ge jong pi ta ga kata mo wat ku slide da fi kemen la ga sngim lai kemen ba bagani ke jing kemen ka de ban long original kam dai ke jing kemen ka ba shu fake hagini ki sngi bon ba ki fake smile ki shu smile ama poda no ani kya pala ani hado no li ka susi pala ni hat onot ka thang pala tang ba sha parthai de le kum ban rakhe le kum ba kmen e re ko abanong ifi ani ka si pim dan kam show e ka fake smile ne ka fake joy in refinio e ka original haba fi yo ye jisu haba fi yo ye jisu fi yo shisha de ka jinkmen ka ba janai ka jinkmen ka ba shisha ka jinkmen ka ba dap karhai la phi dan na kardo na paho long kat balong no bala ban kni no ya da ka jinkmen ka jong try na ka down hol ka jong fi ngine dwai ka ni ka por minta ngine dwai try ai ngo ime ko pa mangi tip pa me de ublai chuki kamba pag ktien jong me ka wan na me lang bo shakri jong me upol habang yo on pule ka ni ka ski ka bong tu ka men no try la ka ski
Ting ong pat tuya kemen try kata kan long nam tani khon ki jome ki bu shu ngo si bai mar ba ki la mat than ke jing thang ki mat ke jing ki mat ke jing le ki mat te try ke jing sham ani ke ba khala try mla shu ban kemen try re ai ke jing kemen ke jome try kan long ke jing ke jong ki khtin ke jome ke ong ke ta hoi men ta fin su si ba men ta fin yam ke prathai kan kemen re on pen kalano ya kata ke jing su si jong phi Sha ke jing kmen ong wi jisu. Kom ba khtin jong blai ka ong no yanis kala nong ka ba khatre ud khat ba arpo. Ai ban pen kala ko try ta ke jing so si sha ke jing kmen. Try gen kmen da ke jing kmen ke jome am da ke jing kmen per thai. Am da ka ba shu di shu bam le bu shu pen bu a il di man shu kmen da shi por ban la il di da ke jing so si. And ken yo ye ka da ke jing di o man sim ba khoi. Keren vinyo di o man sim ba khoi o balong ka ka wa ka ba im ka ba tu phi ha ba phi yo diang phi yo di ha ka ni ka sngi ka man sim jong phi shi sha ka la dap da ka jing kemen phinum khus lai phinum shep ting sho na do man ta phim khus lai sho e ka jing em ka ifin bam ka ifin di ka met ka ifin kop phim khus lai ki khon ki ti phim khus lai phi yo don kam na phim don kam if you don brio na phim don brio to life partner na ka if you don khon am don khon ka jim ka jong phi ka kemen na do man ta ka sngi da ka jing kemen ka jong trai ba fin yai kemen rum ta hala ka sngi mga duai nga ker khu fi mga ne ka jing kemen jong trai ka tu ken o shi sha fi wa ka hima ka jong blai ka hop ka jong o shi sha ken ka hop ka wan ka jing kemen ka jing suk ka wan do men sim ko ya fi nga duai nga ker khu fi ka ne ka sngi long ba kemen da ka bor men sim ko ha ka thing with jesus nga duai amen ma amen amen try nga ker khu fi ngin sa shem biang ba shai ka sngi ha ka wai pat ka jing ekren leng ba ka ne ka channel jong ka potternet khblai shibon amen Wano benang skendo, bat ban sha, ya ke cingya ba ding pna, bat udah sha. Ha ka ni ka si try wa. But on this day he says, Ngan pen yang ye pi ko kon. He didn't